Dagi spangut kinong nya kali kamay jong ki tourist taxi kan thup ya ki cab ber ki kali ki bakham he na Assam kila khanglat ya ki kali tourist na Meghalaya Hajorabat hagas ngi palei kani ka longkum ka khput kaliang ya ka jingkhang ka bala penjari da ka wai ka seng khasi tourist taxi hagani ka jalla ba marjan nadu ka khanre turek September Urakam isang lau menteri katanat puli puthi berim ka Meghalaya ubadai ru unong thau an jong ka NPP ula sya khanglat ru bandrung sya Assam hadin ula petengnya ka jing ya lenti jong usya garu hills rengkat ka jing senran jong ki pulit Assam kani ka jing ikan at ka balane la ar banai menta kala nangjor shishu hadin ba ka ol khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA kala penbena hak laiterik unailur ba kinnom ailat setiai ki kali kin nong le nong wan kibala register da ka Assam number bandrung sya Meghalaya nadu ka khanri turek unailur wala kata kisin jam na ka sarkar Assam ne ka sarkar Meghalaya amsham layo i bakin la ban penbait ya kajing hakini ki khat san singi bala deb kunta ka seng kinong nya kali tourist AKMTTA ha Meghalaya kala pan phai kala sya Assam ya ki kali kit nong le nong wan ban penpai biang da ka ba penbor yakin nong late nong wan ban hiar hapdeng surok nadu ka ar penbri turegu September ong Robindra Kumar duta presiden ka Greater Guwahati Tourist Taxi Association ula ong bahaka bakhadu hapo kalama jang ko motor parivahan sewa kormi sanmilita manch ka kanhun bahakli du jong kinong tray ka kam transport barki transport association baro kila pelong ya kejeng yaki bat khang ya baro ki kali kentup ya ki kali shimet bat ki kali kamai Hajorabat ka jaka rung bakongsan hapreng ki atli ki jilla hagas ngi palei hanroi hadin ki he jong ki borsen shar na baro atli ki jilla kila pentikna bagin penbait ya kane ka kam lengba ki kendon jong ka ain bat nagabanta kata kidawa ars ngi kapor ban ya mir jingmut daka jings ngi ubha ngi rung ila menjur ban ngin ap sa ars ngi Henry ka jing bitar pa jing sngaw si jong kinongnya kali ka don ha ka kardan ka ba syakman namar ka jing khang be anya ka jing rung ki kali kamai na Assam sya Meghalaya ka kta ya ka jingim jong ki lak tali kilong ying hangne kumta ka jinglong jingman kala ban kala da kumwai pat lada omla ban penbeit ya kamat da baro ar tali ki jala ula ban ram ka AKMTTA khaman shwa kala ong ba ki taxi nam Assam bat ki wai ki jala kinsya tang bat penhap ya kinong jengok kai perthai ki jaka pedeng kum kanong ba Shillong bat nadu nangta kinong wan jengok kai kin pendon kam da ki tourist taxi jong kam Meghalaya ban poi sya ki jaka jengok kai ba paunam jong ka jela ka seng kala gunto ba kani ka polisi kalong ka badon kam bha banyada ya ka jingem jong kinong nya ka litrairi bat ban kentiu ya ka kam jengok kai perthai ka bane hapo ka jela Tahan.